Kading ka belakang bah ka step praterik naiweng kala bamdu ya ka we ka yeng ka badan hapo snong kenyong Southwest Kasil district. Kat kum jintu do ba klur shai ternyang ubari uskatri ka VC jong ka snong kenyong kani ka jingja kala ja ha ka por kumba khanda steng step kat ba ka trayeng ka kong shipti sangleng kadang le chamokrat ban le chim dawai ye we nei khun jong ka namar ka jingklo jingpai ba ban le banyarap ban tem ya ka jingklang jong ka ding amsem lodon manu ba man saw wat la ka yeng ka ba kle jupunan kam ban set jingset kala ingkhong lun nakalyang ka kong shipti klai thu ba kalami na yeng na du ka por nyu du na man step ban le chim dawai ye we khun bat ka te jing jaw sung si kala ja ha ka por ba kamdan Natrai ke jingdu ang ne imla ban ong makano jingdu marka kami ang ne rukamdan kala jiyo kala juwa dawai we ikun te ye ikun iberang rit ila wan bu hayeng jongi na du man step ma chuap in la jiyo te hang ne po yeng gidan tang arngot ki tang laingot ki kun ki baret ma we le se ta kumba ndriusnam iwe sansnam iwe kumtahi laisnam kumtahi ki dan Relese kijing sya lada kini ki don ki bakam he gila tip man ya tu kat dem kebalami na du nangkong re namar baki dan be ki khun ki barang rit ki mla ban ya tu e kini para marjan tadai enda ba abaki para marjan li i ma li usngel ya kane kading ke balak kalangan ne saya ala brew